them about what are they doing. So maybe somebody can sit outside, you know, because the background is not good over here. The sunlight. Oh, can I go outside? Beautiful place, no? Countryside is so beautiful. So we want to do the interviews outside. Namar ba kat kane ki tnat ka mariang kane ki jia jong ngi kwah ban ïakren haba ngi kwah ïa. Go ahead. Yes? Is that a good idea? Ïa kata. Go towards your village and you sing the song on the village and people will make shantu for them. Lada phi don kata ka jingrwai, phi pyrkhat phi sngewbha ïa ngi. Te ngi leit sha ki shnong jong phi, ban rwai hangta bad ki briew paidbah ki shantu. And then we want to tell these stories to other self-help groups that how you have empowered yourself. Haba ngi lah ban ïathuh ïa kane kajuh ka jingjia bad Ha ka shnong phi don hangne. Ïoh lehse don kiba duk ba ka duk bym ïoh ka jaka ka puta ka ret mariang. Don bym don ka jaka tang ban ri sha ri sniang. Don ba hap shong wai. Don pat kiba ban ki jingduk jingkatduk. Ki nongwan ki dei ban sngewthuh. Ha baroh kine ki jingeh kiba phi don hangta ki ngi sngewthuh ban ïakren. Dei ne em dei? Namar kata ka daw phi dei ban sngewthuh ba ki nongwan sha phi, lada ki dei ki nongïarap ruh, don sha phi ba ai ka sha bad biskit. Atta, atta. And we are so happy to see such a smart SHG where all women are so empowered. Sngewtynnat ban ïohi ïa phi kiba phi don ei ban ong. Ong, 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 ong. Ka dei ki juh la ma phi mynta. Ong. Don ki jingrwai ban pai. To, ha. We'll sing that song in the village only, no, not here. Ha, in the village only. We want to go to your village. Think about it. No, no, you should throw some light on about all these things, the empathy and the change that you actually did. Please, please give us one.